tat lano Ah Trai men klet yang junam. Hatu pila jukli kata ke jingkli. Hagri ke singi ngai ke blai pi. Hagri kerteng ke betiang tam ke jong Trai Jesus Christ. Jongin lei ban puson na ke ketien ke jong blai. Halor kani ke jingkli. Bat ngi nyepet hagri ke ya kini ke kentien na ke kitab sam ke long ke bekat lai ke khot ke beningkong bat ke baar. Ke kentien ke bong. Tat lano Ah Trai men klet yang junam. Tat lano men buri ialah ke kemat nanga. Tat lano ngan super kat ialah ke men sim ke jing ngosi ke don ke dono jonga broshiski. Tat lano on kentiu nong shun jonga halor jonga. Kini ke samu David. Paling isngau tu kini kelong ke jing duai. Hapdeng jong ke jing yai lenti ke bae. U David ulong ubriu ubadon ke jing adai ke bajan hadu kata-kata baru blai. U iej ban mani ha ke jing yai lenti kamu kena kamu samla. Ulong uba iej ban ruai ban nyero ban penkrawi ke kerteng ke jong Trai. Baru blai ula kentiu yu. Ha ke ba lajit yu. Bala penselesi yu. Da u Samuel unang itu lupa. Reha ke jingya lenti ke jamu. Ulai kendo shibun ke jingya. Perki jingya ke bui kendo kilong ki basyirkai hadu kata-kata. Namar dan shibun ki nong shun ki baap kemang. Lanu ki nyo ya galat ya gawan penyap no ya u David. Henry u David ulai yengs kem. Haga kular ke jong blai. Ula yene eskem haga ban shanya hau blai. Hapdeng jong ke jingye bat ke jingele. Penshem mikri ke kentien ke bapenkot ya ke jing duai ke jong David. Haga khot ke basan. Henry ngala shanya haga jing snai jome. Ka dono jong haga shat kemen haga jing penem jome. Haga ju kalenong. Penshem ya ke jing keli. Kebau David ukeli. Tat lano Ah Trai men klet yang Tat lano men buri ialah ke kemat nanga. Haga juk ke lenong. Haga juk ke jing duai. U David wong. Henry ngala shanya ame. Kini ke aingi ke jing hikai. Baha pedeng jong ke jing ngimla ya ke ban lait. Naga ni ke rukom perkat. Lani ke jing sungau. Bau blai ula klet jengi. U blai yu i ke jing ke jengi. U blai sngau ke jing duai ke jengi. Bon sien ngimla ban yesha. Ngikirke bau blai lano ye ke kamba ke bangi angnot ha ke jingem. Ikwa bau blai lano ye kita ke bau ula kular ke ktien ke jungu. Lagalong mangi yai lemba ke jingpang ke jing stom. Ikwa bau blai penkiano menta-menta. Ya lembaga jingkerdo ikwa boblen kerkuno aga yo ke kot menta-menta. Ringim pat yo ke kam ke jam ikwa no boble unle menta-menta ke kamba haga bangin yo ke kam ke jam. Lesi fila duai na ke benta ke jinga daya ke shongka shongman. Rifila aplaslam bat pikwa no menta-menta ban yo i ke fila duai. Bun sien kalong ke ba ban yesha haga jinga lenti. Reu David ula penbelian kata galong wat hapdeng shibun ki jing sngo shim la penkot tang da ke jing keli badula bu ya kini ke kentien ke badon kam hadu kata-kata kata galong ala shanya haga jing snai ke jong blai kadon wo jonga ke shat keman haga jing penem jome kini ke peni bau David wala da umla ban sngo tu shanya haga jing penyat bet ke jong blai Ushania aga jing start ke jong blai. Te hagri ke singi ke bumentaru ngakwa bafin. Kren ke juga kentien ke bu David Ukren. Lalu fila ya lenti lengba ke jing lengba ke jing le. Pisngo bafim la ban yaisha ya kita ke jing lenti. Pisngo fim la ban sha ban pisngo kumba. Ublai umdan. Wanum penkut hagata ke jing sngo. Yeng daga jinget barang Trai
wala ngam la ban sngau tu ngan shania aga jing alam ga jome ngan shania aga jing start ga jome ngan shania aga jing penyait bet ga jome akwa ban ong firi ga sngi u bleu dan ga plan na ga banta ga jing em ga jompi u bleu dan ga jing perkhat ba bha na ga banta jompi wanam artetien ga jing bha ga jom blei wanam artetien u bleu yo I ga jing em ga jompi wanam artetien u bleu sngau ga jing duai ga jompi lara ka jing sngau hapo jongpi ka long persha yak ei ka ba ka tien ka jong blai ka kren bo no asharut ya ka jing sngau shimi ka tien ka jong blai ka baong u blai u bangi shakri u long u blai u ba em hatu tau ba thau ya ka skor ka jonga ba jongpi onam la mo ban yo sngau ka jing duai ka jingi u tau ba thau ki ya ka khmat ka jingi hatu onam la mo ban yo I ya ga jing em ka jingi ai ba ga jing shania ga jing kan long hau blai wanam sha ban pen khi ya ga jing et ka jong pi tang na ga dau ba ka por ga jong blai kam pat boy na ka ban ta ga ta ka ba pi up khmi lanti ba ka por ga jong blai ba ka por jing ki breu ka la ban ya pher ka lanti ga jong blai ba ka lanti jing ki breu ka la ban ya pher renga kwa ba fin ken mau ba ka lanti ga jong blai ka kham ha ba ni ka lanti ga jongi ka por ka jong blai ka kham ha ba ni ka por ka jongi shania hau blai kat ba firang yai lenti bat khmi lenti ru ya ka kamba ka jong blai ha ka por ka badi biang ai ba ka jing shania ka jongi ha ka di hau blai kan long ka ba shispa na ka ba shispa to blai kur khu pe ni ka sngi lamba ka di ki kentien ban ka kwa ban pen kan ma fi u blai u e de pi kum ba pilong amen